Habapai syaka jingyaki jongka ILP habo ke jela Meghalaya. Kalalong kamat jing dawa kapal selemha na ka sorkar. Henry kabas ngusi kalong haduk menta ompat syam layo. Ya ka ILP la sedang berkeren nadu ke senam ka kendai spa prapau. Ha kabaka jela Meghalaya kadang yo tang komba prasnam naga jingyo jela bapura na ka sorkar Asam. Henry kabas ngusi kalong wat la ka jela haduk menta kala kenjo syaka kerta kabas sanpos nam ya ka ILP ompat syam layo. Kidon katukat ne ki jela po India ki bala debyo e gane khamtam ki jela ki badon hagir ilum kum ka Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland, Manipur, ka Lakshadweep, ka Himachal Pradesh. Henry haga jela Meghalaya ga jongi pat hadu kat menta ka sa tang haga jingya keren bat omtep na ki e gadaw. Henry na du ki por hindai haki te ki senam ka kendai spa prapau las dang banya keren ya gane ka mat jing dawa. Tuanginya sengap kendian ngan syawanra katukan ne ya kepala tho syapang kene kamat ILP ha ke jing tho nadu kita gisnam. Kumban sakhi syai la dangi don ni ka ILP kalong tek kumbangi don ni ka kenro abas kam jong ajak benriau ha ka baki wei ki bar jela kimla bandrung ban mi kat bamon kumbagalong menta. Haba pai syakane ka ILP Nyimla ban len kat kum ke jing tho laong ba u kapten sangma u bala klat no u bala bat slem phaya ka kam kum u chief minister ha ka jela Meghalaya khadu ha ka jing im jong u umla shu ban set bat u hap ban pla ba ka jela Meghalaya ka don kam ya ka inalan permit na ki ju ki daw kum u politician ha ba udang don ha ka bor pat kwa ban pentrai kam ya ka ni kata ka de ka we ka jing e bat ka basa lingo Bat kabas ngusi ru kalong om don pat wat nalaga jong ke parti ke pasngap i gane ke jing ong le ke jing kren jong kapten sangma. Namar uneu nong yalam barang ba jong ka hills diet bat ke Meghalaya hiru ula wai no la ukho ustar bat menta don shu ang ya sla jong ka kendau. Kajat benriu kas Newbok ru ba u Profesor Martin N Majau bolong uwei ni ki MLA. Ula day ban lek no kloy na gane ka sla pertai. Kat kum jing tho bar ka jing ya thu laong dei tang une unong mi khmat ubala persya jor bha ya ka jingwan bu hai snong jong ki ne ki khla jan ha ka ri khasi jongi ha ka kot khubor ulum chilong khat pra lai khat khandai spa pra phau ha ka te ka kot khubor la tho Bau Profesor Martin N Majau ula wanra e ka Meghalaya Extension and Application of Bengal Eastern Frontier Regulation in Naline Bill kakandai spa nyup kandai. Banyak keren apa ke dorba tauan. Hadin ke jing pensyai Profesor Majau ke jing dorba kala rai lang da ka we ke jing mut ban pha e ke bill syapo ke selection committee jong ka assembly ha ka ban sakmi binya ba dia tai sani bha. Kenang bala ka dei ban wanra ye ka kat kum ka an. Ka assembly hi barok ka we kan kershan. Laburu ya kene ke bill don kam ban wanra no apo assembly. La kumno ha ka shiterek u April ha utei usnem. Bat ka ying dorbar kala pediang ru da ka wei ka sur ya ka resolution bala wanra da u opposition leader u ba PR kendia. Ka bayadai ba ka jingken tu ya ka sarkar ba kan thau ya ki kenjaan ha ka bayadai dur ba ka residential permit bill ka kendai spa nyu pulai ban khanglat bat perking ye ke jingwan rung umendar hapo ke jela. Sengo saat bat sengo komen kemensium la se ban yo pule kum kita ki khubor. Hadin ke ne ke ke belajar pat ngim tipsyo nomar haduk menta dang dai hi ban lek toket ye ke jing pentri kam ye ke ILP syaki we ki jela tang ban chuyo bu teng ye ke kam. Kabil uba Martin ru kala jano layai pentame pat yo pait ba na ka we ke por syaka we pat tang ba ka jing shishahi kalong ngimla ban len ngim dei ban snoram upait ba ubabiet usyukor dala de yala de kata ka di kamat ka bala syam jing e ban pentrai ye kene ka ILP hapo ka jela ka jongi kene kalong ka jing thu balengkot ba bleng na du kitai kisnam kala don kata kamat ha ka ban ye keren ban thaulat kumno ban ya da ye ka jingwan kerthat jongki bar jela lane jongki wei pat ki jaj ben riu khla syakane ka rilum kasi jantia andrai ka bas ngosi menta sauposan snam ladap ya keren ya kane empat syamla bar empat syamla yo hero ya ka ILP kene perlo kalong tangga jingi thu ka balingkon
hakaba wat u Captain sangma ubadeu Chief Minister u kwa tang ba kaba lengo balai umle blai shibon